megalayapost.news. Namar ka jung skapmenti ke Khasils Autonomous District Council ke HUDC ya ka jung dawa ki pajba ke Himalang rin ki baladawa banweng no ngiu nong tay simyong nakakhet ko musiem ke Himalang rin mentapat kirirong ba ke Himalang rin kilakot lawer ki khun ki hajar ke hima ka bakanthop nadu kilong kmi long kpang bat ki samla contation rang bakin turbyang sha ke HUDC haka khat khandai taring mentau banai ban penimbyang ya ka jung dawa na ka HUDC bat ke executive committee bakide banweng no mardor yaw nong tay simyong na ka khet sim kiti kiri rong ba ki bakentup yo ba finance simyong ba adira lengdo ba di simyong baru ba before lan nong lang kilapan pau ya ka jingbong senguhun ya ka jing sensya rupa iem nong te simyong da ka baken no ba dai usiem ubale don bor baru ba kamri kenti ya ka kendau jong ka himalang ren kila ongru baga jingmi ka huriura ha ka nyau tarik unai lar mentau usna ma plang dilon bat ka balawan ra ya ka jingmen saw ki pat ba bat ki pulet ka dai namar ka jingle don bor jong usiem ha ka ba syam la ailat ki pat ba bakin kran bat pan jing pensyai ha ka ba dei bat ki kam ka hima shushu kila ong baki khun ki hajar ki kwa e banyo ka jing pensyai no usiem halor ka jing pentri kam ya management board henry ha ka to ka sngi syam la pensyai e bat la pen kut jubor ya ka dorbar bat ka ni ka jingle jong u klapen bitar ya pat ba namar ka ka jingle usiem kadai ka bompat juja koin ha ka history jong ka himalang rin ha ka ba usiem unwanra da ki senglong kmi ki pulin bat security guard bat khanglat i pai ba ban leng dorbar resmi banilai dorbar na poisa jaka banilai ladon ki kenthai ki ba ong di volunteer pala khang ti ni ba nang tai ni yo manrung kenthai ndala poisa po nimla ban urung po ka dara ban wan roba ni siyang ba nomor lakhang ti te kulit te la ska ni linkren jong sim te ni siyang baru di pagba ni siyang sabar wala susna te din ga taw na galeng musim mun sa aila yangi pagba ban kren na ban keli nre hose sim la aila datang sulat dekren les penwai pensan no ya ka meeting ini pajba ni le isu ni ong bakum kanika dorbar ka panyimpat sisem meno ba ka dorbar ka bakam ailat ya ka jingkeli le ne jingkren jong di pajba ndre les penwai lem da don kan no jing tha le ne ka jing kren kublai yang abang ong yang dipadat dengan sepenuhnya wai besar. Ban penpau ya kejing sio kia, ani ban penpau kata kejing penrem, ya kejing dia hakate kejing pedik. Kembali pun kenal hang ne haka aku artari jom punai Julai nilai ya ki hang teh des konsil. Ina kaliang jom si yang bakai si ila tha yang ni bangin lek sakador bar sakajing pedik. Posi entah ni lalai syakate karobar akan nyotorik, nilapan ban, bakai jingli jom musim kalau ke jingli ruat, yang kau hok jingli kum ki kun ki hajar jang kasih malangin. Kata kalau, yang kau wanra ya kita ki senglong kemi, dan kita ki volunteer, wanra ya kita ki kulit ki kapan kang lebih yang ni bagi dia kapan rum syakate ka dorba. Wan rapan ban ya kita ki security private jong ulan ni ki nyemlak bantip ya kapan khang lenti ya ni wat ya kapan lipan jingsai ni keli musim dei halor kan urim ngapen pau ya kecing pedram ya kecing don bor lan ni ya kecing uru ya ka hok jong khun hajar ubaron ka hok ban pan ya kecing pensai ya ka ka usim pulo ai ya kecing pensai sakuru ngapen pau itu pendem halor kajing keren laplak jong uwei londo w sarian ubakam ba ki pajba ngawan sakate karorba ki dei ki balaba hangne ngagu ya kajing pili ya londo atau udon yang kata kajing pensisan ba kita ki bawan norba sakate kasih ki dei ki balaba lani ki bala ainom danore danor ya halor kan ikan urim pan ya kajik persai belum do maupun sabha ya pan ai kajik persai kenang bani dikun ki hajar ke hima nyiru ngin syai lada udon kata kapruf kebabian pan persisa pagi de ki banapa te halor kan ikan urim nyimpun ban nyimsehun daleleru
Pangin pediang yakum kate ke punya dorbar. Ya ka dorbar no punya uri simet, ya ka dorbar no sekolah kensan. Ya halor katakan murim. Nga penpau yang hang disasin. Pan penpena sepi kikun ki hajar jong kahimalarin. Bangin yami renti biang. Hakakat kendali terik jong upna Agos al hajar al penriu. Bangin litur biang syaka office jong kaki SDC. Bandawa na usiam pakai isi berkawai. Padai banwan no mardor yu ten usiam. Upara yuruat berbalik donpor ya kahima kajongi. Dia nak kata-kata ngakot ngawia ya pikikun ki hajar kahima kentai semrang long milong pa kikun semla. Ini mi renti. Bangin pai hakapor khatwai beje antai hadis mosil. Bangin ap haji king syupi. Bangin ya darali biang manto Shaukis jong kaki SDC. Tak hadu. Usiam pakai isi kin khot yang ni. Empatnya kenduk badai hanta min saai ya kanong karai. Ya nama kata ngakot bangga berpahang ni. Ya usiam pakai isi berapa way. Pakai sahaban up. Yang ni hak pegas ni bagi dia pan pau. Pendawa yang kajak kau long try jengi kemikun ki hajar jong kahimalarin. Nama ngitip sah. Bani usiam udah usiam bakal merenti. Ya kak kendau jong kahima. Jadi kalau katakan rim kembali layan ada usiam arajar pelai. Hadu mentaru. Ia yang sekian jauh kacau rim. Bani jawa yang kacau kau. Wat ya kebangi hat banyak nginyak. Wat ya kebangi lek bansong bendiru ninsong bendi. Nomor bersengan kapatan berkalui jadi kudi ijeni. Jadi nak kata kadau nak kerpat berkot ngawel. Ya kikun ki hajar ke hima. To ya syasito. Ya kan kejinya kun jengi tak kadu bangin yo iuso jangka jejep. Susu na nanon sipun dijing pendam habede begitu kerupa banyak trik pernah ada sendiri. Bana yang jongi kun kerja nila ai dijing tho sim hakabede bat dijing pan jing pensai jongi habede bat kaneka management board mereka kalian jong sim sumlap biang ya kata dijing tho kejongi kun kerja nangka susu habede bat kajing IFIR tunggu yang ini kun kerja kanile na padam sibon usim boleh us kat usim ya kene kakabu na kamta ban IFIR persya yang ini kun kerja haka jingisha mau ude usim kumi ulade masnatu ya gede datene kelti kabumur unang ajeng susu na kamta kapatan kebansawan kumta na kayang jonga na penram ya kumkine kijingle ya kumkine kijing sim kabujung na kamta ban yalam bakla ya kikun ki hajar jong ka timalangre hakabau pa im nang tei lakhot pajba ban penlong ni ka dorbar hakate kesngi ti nagaliang jongi ki pajba nong song slong ki bolong ki khon ki hajar jong ka himalangrin ni layalek hagatu ka tarik ka ba pa im nang tei lakhot ni da ka sim ka ba sidur ban cak skor ya ka jing pensai jong i pa im nang tei ha beden kat bat kata ka jing pentrikam jong ya ka management board tin rei endala poi ha tu jaka pause nagaliang jongi kum ki khun ki hajar ngimla ban wat ban rung hapo ka dorbar ka jong ha ka ba la kerkut setap yang ni tang daki pulit ha tu por ha ka ba ngim yolat kum ki khun ki hajar ban bu jingkeli halor ka jing pentrikam jong ya kani ka management board kabana kaliang jongi kum ki khon ki hajar ni da persya hadu kata tin re pause ka jingle ka jong kalong ba ulale donbor bathambor ini kum ki khon ki hajar hakaba ula supen kut jubor iya kata ke dorbar badai halor jong kata ka jingle ka jong kalami ka jing kulumar
kaba ngidas ngau si hadu kata ban perkhat je katu ke jingjia kabla jia hagate ke nyo tarik kaba ulakhot yang ia kata ke dorbar bat kaba kum ki khun ki hajar ngida trang hadu kata ban yo ban pensyai lani ban sak skor ia kata ke jing pensyai ke jong u ia kata ke jing pentrekam ia kata ke management board tin rei hagatu kasni siam la pensyai haga beden kat bat kani ka jing pentrekam ia kani ka management board tidai halor jong kata nong rim ngida snosi hadu kata bat namar bangim yo jisai ruem haga beden kat bat kani ka jing pentrekam ia kani management board haduk menta ngiyai persyak jur ia kani ka jingkam jong u ia kani ka khendau jong ka hima bagadei ka nong kenti jong ka yin ka jong u kumba u la pensyai haki media hadin jong ka tu ka dorbar ti nakaliang jong i kum ki paiba ki bolong ki khun ki hajar jong ka hima ngim hun wat hadu kani ka por ka pemerintah bat ni de kerpat ru sa sistem ya ka council ba ladas ngos elam na ka benta jongi kum ki khun ki hajar ba phin bishar hok ya ka kam namar ba phi phi le snau hi de lo jong skor leng ba ki press ki media ki ba u la kren ba ka ni ka khendau ka dei ka nong kanti jong ka yin ka jong ki bat ka wiru ka banga ngasno phia hadu kata haga beden kat bat ka jingkren jong i paim nang tai haki press ki media haga ba ila keno yangi ba kani ka jingle jongi kum ki khun ki hajar haga ba mangamut ban ong ba ka jing persya jongi ya kani ka khendau jong ka hima ka dei ka buj jong ki businessman haga jing sha ngi dei ki khun ki hajar bat omdon manuru uba pensyoi uba yalam baklayani namar bangi snutu bakani ka khendau nadu kulong kuma bakani ka khendau ka dei jong kahima bat uang ru hagtu ka por ba yagani ka kam layalam daki politician haga jingsya ngim don politician hag beden kat bakani kam bat hadu menta umdon ru manu lani kinu ki politician kiba kensyoi lani kiba yalam bakla yang ikum ki khun gajar namar bangi sneu thu biang ba kani khendau kade ka khendau jong ka hima ho jat tu ha tu ka ha social media ka bai la pensyai ka long ba ya ka ne ka laus im la ong ba kade ka klau jong ka kurs im andre ha jing sya katkum ka report jong di harbat haga ka por ni phareng kolong ba kata kalau sim la batai sai baga dei ka raja ka hima tin rima upat uang baga dei ka tang ka jaj sim yong ka badei ka po jong imei la ni ka dei ka po jong u bat la ya thu ru yang iba ong ba ya kani la ai namar baga ta ka jaj simli kala du no la ai pati la ai ti pateng haka mei ke jong u ti namar kata tang na ita ibentaru kum ki pai ba mi sing thuk sai menta ba kala kamri kenti ia kani khendau jong ka hima tinga ngam don sibun ban ong ha ke kat bakani tinga kentu nga wer na ka benta jong ki khun ki hajar ki balong ki nong song snong jong ka hima langrin bangin nom manthai ban yale ia kani kam bangin yo yala ka jong ka hok ti kublai sibun kublai satngu ngam don ban persai ti tang ini i benta i balengkot ka banganga wanra ha pedeng jong pikum ki pajba nong song snong ki bolong ki khun ki hajar jong ka himalang ren kublai sibun Megalayapost.news